Kakasi Student Union North Kasils District Unit akar Pneutrik Luber Arjar Apsau Kalathangi Kot Kendon ka Citizenship Amendment Act CAA Arjar kat khandai hayo maulong nongpo kumsibenta ban pinpau ke jing persa ya katai ka ak kamatmu astronaut nongsong snong ya kirit pait na kichait nyam ba per kibawan na kiwe kiri Hakani ke jelang lawan ru bani soti lang de kinoi lam seng ba per kiba kentup yu ba federal kharkamni president ka KSU North Kasils District ba James Mopnyang secretary KSU North Kasils District Marcus Martin ba Riki Majau kinong ilam ka HNYF nong po circle kinong ilam snong lembat kiwe kirurang ba kathang habakran hakate ke jelang kinong ilam kilong baladak sarkar jela kan ailat ya kane ka ai ban pentrikam kibriu kibawan nabar kari kin sayolat ban su bat kin sakni no wat ya ka jinglong trai kirulum ka jelang kum kada kejina lagi bakun kada kejin pinjanda ya kane ka ai Mat Syabram! Mat Syabram! Mat Syabram! Islam! Islam! Mat Syabram! Mat Syabram! Islam! Islam! We oppose CA! We condemn CA! We condemn CA! Bangladesh go back! Go back! Go back! Bangladesh go back! Go back! Go back! Bangladesh go back! Go back! Go back! Ka Saudara Pedeng kalapas yang kini ka bil baka pelong an kum kata ka CAA bat ha Pedeng kita gijiat nanti ngui badai kaneso hapo gijinglam jeng ba Samuel B Jerwa ngilalik pentit jingkhang hapo kane ka Supreme Court kaying besar ba klidu baron burom jong dari India bat kumjuru ha Pedeng kita gijiat nanti kaki siop bat kiperok seng halang ngila dawa ada ka sarkar Pedeng kalapas ka ni ka CAA kadai ban ay ka LP hapo ka jela ka jungi bat hagata ka jinga keren hapor ba ilek sa Delhi lalap bala syamru baka sarkar jela kasim bat ka buyel de hangta po ka chatri ba ka jela ka jungi kadai ka jela ka beran ka 6 schedule hana ba kanong kata ka ni ka CAA perlok baik kiprah paradok prasnam ngisim ban ai nuksai pi langi don hapo ka 6 schedule kam syam la ai kata jinyada ka boong bagi ta pat kue bijak benriu kinom dan menta la ne kim yo ban syam ban sa hapo ki bah hapo 6 schedule to pe nuksa ma pi ko perlok be paradok prasnam dei ka baja hapo ka jela jungi ngipan ka LP akhnai trik Udi sembar ajar khandai ka sarkar jela kelapa saya kata resolution hari kini baru kisakut hangki apa ka duli jong kata ka MHA lana apa ka duli jong ka sarkar Pedeng kini baru kilong sabai bat Pedeng kita jiak lenti pini iru hana ba lapa saya kata la pelongan yang kata ka MR SSA hari kini ru kana sakut hangki bukti jong gubernur kita kidai kimat kiba ke KSU bat kejait menriu ngiai dawa ke balong banyada banyo kita ki kendon an kiban ai ngi kata kajinya bekerpang hanrai borok kine ngi balangi mi sekmat balarangi kuman sa ban ngim perta bangim prestu ke perok persam sisin gasngi kane ka an ka CA ka salong an bak saknyot ngi hau ni ubnai hi kepada u kharwei trek ubnai leber la ubnai march la yu ini ki rules kaban pelong ya kita ki nong siknong napo kari Afghanistan napo Pakistan bat napo Bangladesh tang kita kiniam ki badai tang ki Hindu ki Kristen ki Sikh ki Parsi ki Jain bakinong kita ki nong siknong hapo jong kari India ban naso ban pensyai sapi syabangan poi syarta kari India ngan poi sya kaya kari kasi ka jungi ladangi perkhat bonlong uta nong suksnong jong kari boy pide ban kha ban pun hangne apo ri boy lada pi kwa bonlong nong suksnong jong kasnong umsning pide ban kha ban pun hapo kat snong umsning lara pi kwa bonlong utanong snong hapo jong ke East Kasils pide ban kha ban pun hapo jong ke East Kasils hamni menta kalong na khompong
Amat tapi kuat melong tanong snong jong katem riboy ke jungi sulai hapo ke komputer suai enter kelalong nong snong jong katem riboy ke jungi. Kata ni ka basok du ban persok tu ya pi nong snong bat kitan bat ki pai bahi po ri kasih ke jungi. Ni syai ya let sya ki office prepare kamtam hapo jong ka district administrative ban kendu ya UDC Deputy Commissioner ni syai penong yu ubah sobha haba pitung kam tung jam ye kini ki grade ki ba ki nok snong jong temri boy jungi kila menteri kila ban le ine kam kat kum ka jinang distak juki sobha ban petlem ya ka permanent residential certificate komut uno usamlau pule ne unong wat kam udai blakha lahe lasan patladep ya ka jipule ru hapo Gatem riboy ke jungi, kumtang usayo ene kakam. Henry kani ka ain kalong Hongkong lada bika po Bangladesh pila ban wan hapo boy hari boy jungi ban yo kam yo jam. Pat ngasu ban perisai pi ya kane kalong kumne. Lada jin ba kata ka sorkar pedeng. Kawara ya ka ain kabante lakam. Ya ka jingrung ketlep jogi de kimenderi hapo kari lum kasi ka jungi kabadai kari jongki try lilum kalong sisya kaban ai kublay yaki hanrei ka jingwara yaki yak kita ki an kabalong kum taka an yak jakor banwara ita nong sisnong ni man buai snong pat hapo ka sila ka jongi hapo ka disik ka jongi kalong ka ka boso kamula lada ka sorkar jila ka jongi ka ong bang hipersai ni ka an lembah ka jingpo jingtar ban pedi ba hipersai ka sie ban kan wan long an hapo ka jela jugi kalong jin ka bang yedi kam man ai kublay hanrei ka sorkar jela ka ong bakadon ka tar sik schedule umdon jinge bangin khang persya ya kinono kiwan bunai buai sidong hapo ka jela ka jugi kon ba iet ngi ju shat jing ba man la kasngi hatu ngi la ju perkhat ba kabam kabang ngi bam ka tain em ya kamet jungi mai ki juba mi kini ki ju ki jing ba man la kasngi bale kene ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba penyai uba raju uya thu yanga Nrai man kapor yem ju yo ai kajing bam ki batei kamet ki balong ka daw jong kajing pang anemia pat kajing brie jong ki kman ba kumnu ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukam bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulung khana yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen ka sorkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhau ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon ki jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro kila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. kata kamut ngi dan yu khau 45 pabyang bhabat ngi mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon ka fortification jong khau kandum khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei kon om dan jing pher la da dei ha ka rukom bu ni rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fi thien kum ju ru la shet ya uni u khau okum ta te kon ka jing bam ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hatu dang dan ki jing bam ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka badai sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya